Kumshi benta ban rakhi ban pensa jingkan mau burom ka lengko dap senam balai pau jong ka Ribhoi district nadu balayo ka district Bakpura kata nadu ka Sautarik ubanai jeliu khat khandai spak khandai puar nakalyang jong ka Ribhoi dorbar harengkat ka jinga trelang bat ka office u deputy commissioner Ribhoi district bat ka office u district sports officer Ribhoi kan pennoy ka jing rakhe lengko dap senam jong ka district ha ka Sautarik ubanai jeliu arjar puar ha district library nongpo habakran sikila pathai khubor lengba u president ka Ribhoi dorbar uba RB Shadam ula ya thu baya kate ka jing rakhi ka lengko dap senam en pennoy ki program ba pher bat kata hakapor hendri baje men step en pennong ya ka jing ya kop mare marathon lani ya ka balatip kum ka Ribhoi run arhajar puar bat kaban sedang nadu St. John Secondary School jentru bat penkut NSCA Indoor Stadium umleng kedai nongpo badan ai ru iki khusnam shiki nong job kentup iki kenthai bat shinrang bat hakapor khatwe baji min step penbut pat da kajing rakhe ha district library nongpo hakaba en khot iki nong yalam shiki kunhon ba pher ki padon hapo ka district bakin ya wan bandon bentalang hakate ka sngi kerpang jong ka district hakane ka sngi kabangi jurakhe man lagasnam kabangi jukhot ka Ribhoi district foundation day ya kabangim chumlala ban rakhe hakili ki asnam nakadaw jong kajing pangklam covid hendre da kaji snai jong blai mata kasnam ublai ula pelaj ya kana kajing pangbat ngilala ban pendep ya kana kajing tumu ban rakhe ya kajing dap lai kusnam jong district jongi ya kaba ka Ribhoi dorbar rangkat bat ka district administration Ribhoi district ngila penbait ba ka Sautarik Jun kanlong ka jing rakhe kerpang ya kana kesni kaba habru hakasni sejai bat hakane kesni kandon ki program ki ba bun ba ya kaba ka Ribhoi dorbar rangkat bat ka office jong deputy commissioner ngila ya penbait te hakane ka step jong kane ka Sautarik Jun kandon ka Ribhoi de ron ya ka bangila penbena hakane ka tayo ko ladap bat ki detail jong kane ka Ribhoi de ron kilong kumne ki partisipan ki bani simenta hakane ka ron kinlong tang napo jong ka district Ribhoi ki jongi bat banlek register ya ki kerteng ki jongki kila banlek nadu mentagasni terter hadu ka lai terik jong mulai Jun bat hakaju ka poru hakapor ka kilai register had UDSO hapo DSO office kin yo ron kadru bat ki chest number nakatek office kapor ko pinlay register kalong hakapor long office tingi community ba kibaya simenta kin long ki babun kin donru ki price ya ka bangila penbek kerpang kumbangila penbena ay nagtayo guladep na kabantang ki tementam kan don ka price ki cendrang bat ki kentai ki don ki price ki bangila bu bay nyew hajar ya ki bawan pas nyew hajar sang hajar ya ki yang wan harga second price bat lai hajar harga third price kene ka kentup lang ro bat ya ki kintai ya ki hat ki baret bat ya ki the youngest but the oldest ki don hilaga jong ka price hak take step ban penlai paj ba ya ke jimare ngila penbaik ya iba MB Tongper u additional deputy commissioner Ribhoi district kajaka kaba kini kenduk lang baro kanlong ha St. John Higher Secondary School juntru hakapor nriu jam step hakate kasni Sautarik haka function kabanlong hakapor kanwe beje hapo district library hall ni khot sngobha ya kini harum usim kahimajirang usordar ilaka nupo usordar jong ilaka merdon kisim kilongdo kibong thai jong kiraj barok badon Haribhoi kirang ba chnong kat ki bapoy ki head of institution
hapo jongka district ke jongi kumjuru ya ki district head ki officer jongka district ki badon hapo jongka Ribhoi district bat kiwe ru ya ke bangimla syu banjar kerteng lada dangdon syu kiwe ki seng balang ki badon hak po ke jeli ke jurisdiction jongka Ribhoi district ngia werlang ya pi bapini walang hak te yesni te kane ka function kalong sisa kadai ka kalat yang ni begini yo banle burong na kabanta kini ki bangila jar kerteng katkum ke fil ke bakidon ngimla banlen baya ka Ribhoi district ngilayo lai kusna mencua haka sautrik jung jun siajar kendai spa kendai puar klem dak kledru ya u doktor di lapang ubah haka tu kapor ulong chief minister jong ke jela ka jongi badai haka por jong u bangilayo ya kan ke district bangi ngejskam boleh ulong lemru badi ibala don menta haka jing no kamet badru ubala bu ini ya kan ke lat ngin yo halaka jong ke district ublai unkur kulang ya i unkur ku ya ke district berokawai bat kam tam ya ki nong song jong ka baro kulai sebut